Kiba ha ïing ha sem jong uwei u rangbah ba la khlad, ba la kynnoh ba u khlad na ka jingpang khlam Covid. Mynta ka sngi ki la kulmar klim ban leit dep ïa u. Ka daw ba pynlong ïa ki ban kulmar jingmut kumba la kynnoh kiba ha ïing ba ka shnong Nongpoh ka dei namar ka jingbymbiang ka jingbthah na ka liang ka tnat koit khiah la Ri Bhoi haba ïadei bad kito kiba khlad na ka khlam Covid. Kane ka la jia ha Nongpoh ha kaba uwei u rangbah ba la 44 snem ka rta la pynbna da ka tnat koit khiah ba u khlad na ka khlam Covid. Hadien ba kiba ha ïing la leit ban phah sumar ha Civil Hospital Nongpoh. Kumba la ïathuh da kiba ha ïing, uto uba ha ïing jong ki la leit ban phah sumar hynnin ka sngi ha Civil Hospital Nongpoh. Bad tang ha ka por mynmiet u la khlad noh na ka daw ka jingshitom na ka jingpang shadem. Kiba ha ïing jong uto u rangbah ki la ong ruh ba dei hadien ba uto u rangbah u la khlad, na ka liang ki doktor ki la pyntip ba hap ban test. Bad katkum ka report la kdew ba u ïoh ïa kata ka jingpang Covid. Te kiba ha ïing jong uto u rangbah ba khlad noh ki ong ba dei hadien ba uto u rangbah u la khlad, ba na ka liang ki doktor ki la pyntip ba hap ban phah test Covid. Bad katkum ka report la pynpaw ba la ïoh ïa uto u virus. Kumta kim shym shah shuh ïa kiba ha ïing ban rah ïa u sha ïing. Hynrei ki la ong ba dei ban bud katkum ka kyndon jong ka sorkar. Kiba ha ïing ki la kynnoh ruh ba dang nyngkong na ka tnat koit khiah ka kular ban ai briew ban leit dep. Hynrei hadien pat ki la kylla ktien, hynrei hadien pat ki la kylla ktien noh. Ki nongïalam shnong ka Nongpoh lyngba u Rangbah Shnong Bah Sylvester Mynsong bad u Assistant Rangbah Shnong Bah Pynlad Tiewsoh, haba kren bad ki lad pathai khubor, ki la ong ba ka tnat koit khiah, ki nongïalam shnong ka Nongpoh lyngba u Rangbah Shnong Bah Sylvester Mynsong bad Assistant Rangbah Shnong Bah Pynlad Tiewsoh, haba kren sha ki nongthoh khubor, ki la ong ba ka tnat koit khiah ka la kheiñ sting shaba palat halor kata ka jingjia. Mar shu poi ne kim ïa test ei ei re, ïa phah shitu shitu shitu, lai jaka saw jaka. Te i la shitom jur palat, im lah shuh ban ïoh ruh. Ban shong ban ïoh im lah shuh, i ong test, i la request ïa i ban ïoh, ban rah, ban test, ban jem noh, ban check up ei ei kein ban. Ban ïoh na ka jingsumar na ka doktor. Sumar kut. Ïa ka slem ha. Tang ha baranda poi. Poi tang baranda la khlad. Te hadien ba la khlad pat ki ong ba test corona. Hadien ki ong ba ka paw positive, ka paw positive. Ki buh sa baranda nangtu ki buh sa baranda. Sa ong da ani confirm ruh, ani confirm ruh. Te ki ma ki ong, te kaei kaba ki kren na ka liang jong ka, na ka liang ki doktor? Na ka liang ki doktor te ki ong ba im lah shuh ban sumar namar ba la dier ka por, im lah shuh ban sumar ïa i. Te ma i ruh ka la paw positive, i lok jong i ruh i paw positive ki ong. Te ka mut kim, te ha kaba dei ban tep kaei ka jingong na ka liang jong ki? Ki ong ban rah beit ka synduk hangne. Ki ong ban rah tang ka synduk beit mynstep, ban pynpoi ka synduk hangne mynstep. Te kin sa tip ma ki nangne kan. Te hadien ba phi la poi mynta hangne pat kaei ba phi la shem la lap? Ki ong ba kim phah briew shuh. Nyngkong ha ka first ki ong ba kim phah briew, mynta pat de ki ong ba kim phah briew shuh. Ki ong ba kim phah shuh na ka health department, kim tip ïa kiba ha ïing. Te ka mut mynnin ki ong ba da la leit tep ïa ine i briew ba khlad, ka mut don lang na ki briew jong ka health department. Health department. Ki ong ar lai ngut ei katba ki lah ban phah briew. Te long mynta pat ngi ïoh pat ka khubor ki ong ba na ka liang ka health department ki ong ba ym ïoh briew, ym don te ki manpower ne ki briew ban ïaleit lang. Te hynrei ka jingïakren mynta mynstep ka long ba na ka liang jong ngi ka department ruh ngin sa phah hi ar ngut lai ngut. Te hynrei hadien kata namar ka dei ka sngi shuti, te hadien ba ngi la ïoh ban ïakren bha bad u doktor te u ong ba ngi lah ban phah tang iwei i ïew ban ai kano kano ka kynja jingbatai lane ka instruction ha kaba ïadei iwei i nurse, i sister, ngin leit lang. Te ngi pat de ngi na ka liang ka shnong ngi banse mynta ban ïaid shakhmat ban pyndep ïa kaei kaba ïew. Te ngim lah ban ïa shong ïew ne. Te ngi hap ïa ban pyndep namar ka dei ka kamram jong ngi. Te na ka liang kiba ha ïing ha sem ruh to ngin ïa sign noh, ngin ïa ïew noh, ngin ïa pynkit noh bad ngi. Te na ka liang kum ka shnong ryngkat bad phi kiba ha ïing ha sem ngin ïa pyndep noh ïa ka kam namar ka luti ruh ba jngai. Te dang pynslem shuh ruh kam long re. Te ngin bha ban pyndep. Ne ba mynstep ki la ong ba kin phah briew nangne pynbiang ka thliew. Ha por ba leit tep kin phah briew nangne saw ngut. Ban leit te ngi la pynbiang ïa kata baroh khoit. Te ha ka por ba ong ban rah noh pat mynta ki ong ba kim shah ban, kim don briew nangne. Te kata kein ka long kaba pynlyngngoh ïa ngi. Lada ka long kumta ka mut kam dei kein ka jingpang corona kane. Lada ngi lah ban leit ban tep hi, ka mut kam dei ka jingpang corona. La pynpaw shai ba kam dei jingpang corona. Te hangne phi la ap slem? Hangne te mynta shiphang ngi dang wan. ki ong ngi lah ban leit tep na ki bahaïing jong ngi. Tang na ki bahaïing jong ngi. Te napoh hospital te ym don briew shuh ka mut. Ïa ka met ruh kim lah ban rah. Ïa ka met ruh ym lah ban rah. Te ne mno haba kumta. Ngin rah sha ïing ruh ngim ïoh. Ban peit khadduh ruh ngim ïoh. Haba ong kumta te ka thew beit ba kam dei ka jingpang corona kane. Ba ngi lah ban leit tep hi te. Ban rah hi. Te ka mut ka kum ka jingbthah jong ki te ka long ba kin pynbiang briew ma ki. Ha. Te mynta shiphang hi ki kylla ki ong ba. Oh. Mynta shiphang ki kylla ki ong ba ym don briew shuh nangne, phi lah ban leit rah ma phi. Te kata ka pynpaw, ka pynlong artatien mo ïa ngi. Te ngi kwah ban tip ïa ka jingshisha kan. Balei ka long kumne. Na ka liang jong ngi, na ka liang ka shnong hi, hadien ba ngi la tip ba ka don ka jingjia kaba sngewsih kumne, ba une u para uba khlad u dei uba don ka positive case. Te na ka liang rangbah shnong, secretary shnong, ban ym step, marsien bna ki la ïa wan mih hangne hapoh hospital, ki ïoh ban ïa contact bad i doktor, bad ki la pan ka jingpynshai na ka liang jong ngi namar ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba don ba ïap hapoh shnong ba ïadei bad kane positive case jong kane ka jingpang khlam. Te na ka liang ka health department, ka jingbatai jong rangbah shnong ïa ngi mynne, ba na ka liang ka health department ka long ba ki la batai ïa ki ba na ka liang ki bahaïing ki dei ban buh briew kumba saw ngut. Kim donkam shuh ban phong da ka PPE, ki dei ban deng da ki gloves, kin phong da ki mask bad kin rah ïa ka ban leh sanitize ïa lade. Te kin ïaleit lang shatei. Te na ka liang ka health department kin pynbiang kumba lai lane saw ngut katkum ka jingbatai jong u rangbah shnong ïa ngi mynne. Namar ba ine i la ïoh ban ïa contact. Te ngi ruh la ïoh ban pynsngewthuh ïa kine ki bahaïing hasem mynne. Na ka liang u rangbah dong bad ma nga ngi la ïoh ban pynsngewthuh mynne. Te hadien ba la pynsngewthuh ïa ki te ka la biang kumta ba ki ong tang shu la dep ïa ka thliew pyntip noh, ngin ïaleit noh ban leit tep noh ïa kane ka met ïap. Te ynda la dep pat kumta mynta ba la dep ïa ka thliew ki la ïoh ban pyntip na ka health department mynta ki ong ba ngim don briew ban phah, phi hap ban ïa kit hi ïa leit rah hi shatei. Te kine ki bahaïing hasem baroh khoit ki la kulmar khlieh mynta. Ngin leh kumno? Kat kane ka jingjia nyngkong ki ong ba ka dei ka positive case, kane namar ba ngi la ïohi lyngba ki news, la ïohi lyngba ki TV ba ka rukom pynïaid mo na ka liang ka health department ki ju ïalam, ki ju don ki briew ki jong ki ba long specific kiba ju rah ïa kane ka met ïap ban leit buh ha u lum jingtep. Hynrei mynta phi sngewsih hangne pat na ka liang ka health department ki ong ba ka protocol ka la change. Mynta ngi la dep sop dep spaiñ noh na ka liang jong ngi, ngim don problem shuh ban ba ki bahaïing kin leit rah ïa ki bahaïing. Na ka liang ka health department kin ym lah shuh ban ai briew. Te ka pynkulmar khlieh. Te ïa ngi ruh ka pynkulmar ïa ki nongpynïaid kam shnong namar rangbah shnong mynne la ïoh ban batai. Te ngi ruh ngi la ïoh ban batai ïa ki trai ïing, ïa ki bahaïing hasem mo. Ryngkat bad u rangbah dong, phi sngewsih mynta pat ka pynlong kumne. Te kine ki bahaïing hasem ki kulmar khlieh. Namar kata ruh ka problem hangne ka dei ka sien kaba nyngkong. Mar shu ong ba ngim don kali na ka liang ka health department ban rah ïa kane ka met ïap. Te ki la request u rangbah shnong bad secretary shnong ban pynwad kali. Te na ka liang u secretary shnong u la wad ïa ka kali, ïoh ïa ka kali, ka kali ruh kaba duh la dep ban pynshna ïa ka, la pynbiang ïa ka ban wanrah hangne ban khnang ban buh ïa kane ka met ïap. Kum kita kiei ngi la ai ka jingtreilang bad ka health department na ka liang ka shnong. Phi sngewsih mynta i kumba da kumba ong kine ki trai ïing shu ïahap hi ba i kumba kim kit khia than ïa kane ba tip ka dei ne kam dei kata ka positive ka pynlong artatien noh ïa ngi ruh kumjuh. Te namar kata ngi da kyrpad ïa ka health department ba nangne shakhmat namar kane dei ka first time kaba jia kum kine ki jingjia kaba sngewsih na kaba ïoh ïa kane ka jingpang. Te ngi kwah ïa ka health department ka dei ban pynmih ïa ka notification kein. Lada ka change ka government, lada ka rukom pyrkhat jong ka government ka long ba ka lap ba kam don shuh kano kano ka side effect lane ka ban pang ïabit lada ïap u briew. Namar ki la pynbit pynbiang na ka liang ka health, ki dei ban ai ïa ka notification kein sha ngi ki nongpynïaid kam shnong. Mo, lyngba ki kot khubor, lyngba ka khubor na ka liang ka health department khnang ba ngin sngewthuh kein. Haba jia kum kine ka mut ngin ym syier shuh, kita ki longïing longsem kin ym syier shuh. Mo, ka la kham suk, ngim donkam shuh ban deng kita ki PPE. Te mut ngi la kham suk kein ka rukom, hynrei ha kdak mynta hangne pynkulmar sha ïong ïa ngi. Te ngi la sha ïong, ngi la kulmar, hynrei kane ka kam na ka liang ka shnong jong ngi te ngi la dep ïakren bad ki bahaïing hasem ba namar ba la dep jia ngi hap hi ban pyndep katkum ka jingphah na ka liang ka health department. Te kita ki saw ngut te ngi sa pynbeit saw, ngi sa at biang kumba saw san ngut ki ban rah namar ka lynti ka jngai. Ban rah ïa ka met ïap tang saw ngut ym lah re namar ka dei ka lynti khlaw. Te ngi hap hi ban pynbun noh, ngi hap ban pynneng mask ïa ki ban pynbun. Tang ita hi na ka liang ka jong ngi, hynrei ngi sngewsih ba nangne shakhmat ka health department ka dei ban sngewthuh bha ïa kane. Haba jia kum kine ki jait case ka dei ban ai noh urut ïa ka notification khnang ba ngi u paidbah ki nongpynïaid kam shnong ngin sngewthuh. ba ngin sa shem ïa ka jingsuk kein lada ngi tip ïa kita ki rule ki aiñ ba ka government ka pynshai ïa ngi. Te ita hi na ka liang ka jong